Hadin ka jingilang jong executive committee ke bertemai jong ke KHADC ha ke jingilam jong pa peniat sings em kumus em jong ke council kalashim ye karai ke bertemai halor ke jingdon kam ban ai ke jingida ye pajba ke besong se ke sonong kapun bar ke jela asam ke bahap ha ke blok 2 ong em ke KHADC ha bakaran sikilat pathai kubor hadin melawai ke jingilang jong ke isi ke bertemai Shushu Chief Executive Member ke Council ubah peniat sings em ulong ba ke isi ke bertemai ke larai ban shimkhia bah ha ke bai dei bat ke kam kapun Hakaman ang liang jong ke isi kan salit ban jurip sikti kisenong ki bahap apo ke blok 2 kamtam gitu ki besyak ta na ke jingye beteng jong ki company bor jong ki bor district na ka Karbi Anglong UCM ukular ba ke isi ki batmai ka yang yada ya ka hok jong ki pajba hagi je ka kaput lag long kom loru bat kan mailat yang sarkar Assam lang ba jong ki bor district bakin thombor ki pajba ka jela ki basa hagi je ka kaput Ha ba penpau ba kidon sibun ki jing keno balawan sia ke council persya ya ki bot district jong Karbi Anglong UCM ulong namar kene ulai keren bat UCM jong KAAC bat ula kerpat ya u bah ke ban pentikana bagi pejba jong jela kim de ban sya thombor ha ki jaka kaput da ke benrap ru ban yathu ba ula de ban phun syau MP jong Karbi Anglong ba unai ya ke jing kersian ban trilang namar kene ki isi ke bathamai ke kwa ai ke jing suk bat ke jing singan jong pejba ki badan sya ki senong ki badan kaput Haba kali halor ke jing dawa ban penken riak no ya kisenong na blok 2 syame galea uba peniat sing si mulong ba yamantahi ompat la abat nong ye halor kane namar kelarang regional committee bat nang liang jong council ru kaidun bentalang hagata ke committee nila shimru ya karai na ka isi ba ngin shimkhya ba hakabaide bat ka boda issue kani ka jing ya kendu jing e jong ki ba hakishnong ba pher ki bahap hapo upur usam jong KHDC kiba ngia pe khamtam hakasin shar khada nakalyang jungi nila don ka jing thumu ba naka isi tang shudap ka session ngin le jingo shetu kishnong kiba sha penwet khamtam hakale kawan kiba sha penthut le se hakale rap le rang haka kam khayi kiwe kiba sya pentut haka kam development nakalyang jungi la shime karai batang shudap kenika session nakalyang ka isi borok wehi kan yo bandit ngo yikini kishnong kiba sya pentut le khnang ba kino ki bor kibaide kiba wan ban pentut haki tu kishnong hapu kiba hapu khaput tengin andalai kendu kinong shnong in suthu de mano hadu mental singin empat syai ba dan redangi la yo ban kendu nong shnong kan sa syai but kumbalong dang shen ru la yo ban keren hapo house haga singijit ya CM mathmai yong ba dan lele ru bakani ka isi ka bathmai kanam ailat ya ka sarkar Assam lingba ki district administration jongki banwan ban penwit ban pensyong ir ki pai ba hapo khaput nakalyang jungi kwa ban pha ka khubor basai shiki pai ba khasi ki jungi ki basyong kaput bakani ka isi kan long ka jing shan nang ta ka jongki kani ki isi bathmai di barok ni dan ka jing kit klik ka basmukhya da ka jing smukhya bede kani ka kam te nginem e iki bri hapo border ki bai kedua ki jing ya ang dep rai ba hakabai dei bat ka jing e ba ki pai ba no shnong ki kendo hablok tu nakadau jong ka jing sya penwit ki babun ki jang sya keno kalong be naka district administration jong ka Karbi Anglong te habede bakani nakalyang jong ni sukhya bat nila ikren lang meneh ka isi meeting ba nalor ba nglayo ban keren ru ya UCM jong Karbi Anglong Autonomous Council da ka phone ba hakabede bat kipai ba nong shnong ki balong ki khasi ki jungi ki basa tu ki shnong banam dei ban penwet ki banam dei ban penjenja hakale kawan hakale tray lekta lekale rap le riang kata nglayo ru bane keren ba UMP jong ka Karbi Anglong ba Horan Singh Be ba lapan ye ka jingi tray lang ba kumno ngikwa ba kum ka isi bathmai kini ki shnong ki bahap khaput khamtam ha block 1 kinlong kishnong ki ba syong suk syong sai te hakabai dei pat ban pan ban retransfer biang ye ke blok 2 shane na nampak la ban ikran e namar ba ya kani ka border ban penbe yo put usam menta ka don ka regional committee but kani ka regional committees hakabai dei ban syong perkhat ban penbe yo put usam
but ngilong si benta committee members hakanika regional committees but kadai ru benta sing meeting ya kaba nakaliang jonga kum CM but nakaliang jongi deputy CM iba PNCM ngilong ki members hakanika regional committees. Let's say andala poi hataka committee haka meeting jong ni ka regional committee ngin sasuthu ha ke ika main jong ka government ke bla sign ni ke MOU baka sarkar ben bet dia boundary tele si ya mentang empat long ban I comment habai di ta rei tang ka wei pat phidi ban shai ba ka jingwan jong ka ni ke isi ba thamai kan long ka jingsngai ni ki pai ba hashnong khaput kamtam block 2. But in the past the KHDC kala dawa te na ka state government ba kan yele kat bala ban ansure ba kini gi jaka gi bahab pa block 1 kini 15 yang support mi kan ndai block 1 block 2 sorry to nakaliang jungiru nakaliat ban brief mene ba nakaliang jungiru ngalai thu ni ki perlok ba kani ke isi klasim ya karai mene ba tang shudak ka session ni chingo educational ki basha penwet haka district administration jong kabi ha block 2 te habai dei ba takawe ka bentapat bangin pan dengan pan yang kita block 2 syangi ngindala lik mi khmat syah ka regional committee meeting dengan suthu ke ika main juga government te hang tangin ngin keren ku ke HDC ke ika start ke jom